Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kakong RM Kurba ka IAS District Magistrate East Khasi Hills District Shnong minta kasi kanyo tarik ujumang arja apusan ha kajeng yo obor bala ai ling ba ka section shispa under pulai BNSS kalapan bana ba on sedang ya kajeng Pakhang Shnong Mynmiet Naduh kapor pra Baje Mynmiet Haduh Handriu Baje Mynstep Haduh san kilometer na zero line ha ki Khappud India bat Bangladesh Kadgum kajing sotu halor kajing syakta ka Bangladesh minta kadon kajing ma ka bakraw halor kajing wan rumbi an kibriu kidkhot ki riu ki ang atyar kibriu ki batmu ban le bian bat ki wei pat ki kamrunar ha Khappud India Bangladesh bat namar ba ki Jaka badon ha Khappud ha East Khasi Hills kim pat dakhang bha bat kalong ka basuk ye kibriu ban rumbi an khamta mi ki runar ki badon kajing edei bat ki kinhun persya ya kari bat ki kinhun riu ki ang atyar ki baya lumlang ha ki Jaka Khappud ha kapor Mynmiet ban betenya ka kambi an ka jongki bat lada kim date la kam kloy ya kini ki kambi an lani ki kamrunar kinla banwanra ya ka jingbam shongsuk bat ka jingbam shongshingan ha ka district ka jilla bat ka rihi berokawai kani ka jing Pakhang Shnong Mynmiet ka ban sedang Naduh ka pra Baje Mynmiet Haduh Handriu Baje Mynstep kadai kum shibenta ban khang persya ya kini ki hukum kabaningkong kajing yat patba sya uput usam jongki Jaka Khappud bat ka Bangladesh da kajing thmu ban rungbian kabaar kajing yat patba ne kajing lumpat ba sangut ne palat ne penyang kali bat shimti da kitiar bala ban penon kam kum kitiar ya tai kum ki dieng ki mau bat kitiar pen mensaw ha ki Jaka ba Khappud kabalai kajingkit ne di ne shalan bian ye ki mar babian kajing khayitu ye ki khun blang ki mar bian kum ukwai tempo kutung dumasla slasha bat kum ta ter halor kajing sothu ya kane kajing labatha bakane ka hukum country kam mardor bat kanne ha kajing trai kam ka baar banai Naduh kasni balapan mi ya kane ka hukum